Long shlur ïa ka hok, khawpud ïa ka thok. Balei ba ngin long shlur ïa ka hok? Namar nga ïohi mynta ki sngi ïa ka hok ki ïa rieh sha kyndong, ïa ka thok ki ïa mih sha jrong. O paralok, pdiang sngewbha ïa phi baroh. Sngewbha ïa like, share, subscribe. Bad ai khublei kyrpang ïa phi baroh. Kawei kaba kwah ban kren hangne, ngan kyntu ïa ki para doh para snam hapoh ka Bri Hynñiewtrep. Long shlur ïa ka hok, khawpud ïa ka thok. Balei ba ngin long shlur ïa ka hok? Namar nga ïohi mynta ki sngi ïa ka hok ki ïa rieh sha kyndong, ïa ka thok ki ïa mih sha jrong. Na kata ka daw nga kwah ban kyntu ïa ngi lang baroh, long shlur ïa ka hok, khawpud ïa ka thok. Ka daw hi ka long ki nongïalam bad ki nongsynshar. La hapoh shnong poh thaw, ha ki hima sima, lada ha ki district lane ha ki state, ngi ju shah condemn namar ba ngi khawpud palat. Namar ngi ïohi ha kine ki sngi la bun kiba la nang, kiba la stad bad kiba la shemphang ki briew hapoh ka Bri jong Hynñiewtrep. Hynrei ngi dang shah ïoh roit. Ngi ïohi na ka sngi sha ka sngi, bun sien bun sien ki shah kheiñ troiñ bad ki shah kheiñ beiñ ha ka jaitbynriew jong ngi. Namar kata nga ïohi ïa ki jingeh kiba ap haduh katta katta. Te wat nym tieng, wat nym rit, khnang ba ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi kan synshar ïa ka hok bad ïa ka jingshisha. Lada shah kynnoh ne shah kynthoh, lada shah beiñ, kam lei lei. Kumjuh ki khun samla mynta ki dei kiba la stad ha ka pule puthi. Wat stad tang ha ka pule puthi, ki dei ban stad ha ka jingmut jingpyrkhat ruh. Namar lada ngi long kiba khawpud, lehnohei kita ki jingstad bad kita ki pule puthi jong ngi. Namar ngi stad ha ka pule bad ngi bieit ha ka jingmut jingpyrkhat. Kam myntoi, ka dei ban don lang ryngkat. Kiba la nang la stad ki dei ban don lang bad ka jingshlur bad ka dohnud kaba stad bad ka jingmut kaba shemphang, khnang ba ngin lait na ka jingshah thombor bad ngin lait na ka shah banbor. Hato man ki sngi man ki taïew ngi la ïohi ïa ki jingshah leh donbor ha ki nongsynshar. Namar kata, long shlur bha. Ngan ïathuh ïa phi, uno uno u briew uba pyrshah ïa kano kano ka jingleh donbor, ki mut ki ktien pynbieit jong ki, ki kheiñ beit ïa uto u briew, u long uba shit khlieh, u long u briew uba bieit, u bym don jingdap jingbiang ha ka jingmut jingpyrkhat, u long ruh uba don jingduna. Kata ka ïew jong ki khnang ban pynthame ba ki briew kito kiba pyrshah bad kito ki briew te kiba mih shaphrang ban pynhap, ban pyntroiñ ïa ki, khnang ba kin lehraiñ. Kata keiñ ka daw. Namar lada phi shu shah ei ïa kita ki jingkren beiñ jong phi, ki mih ki ïew kiba ki pynshna ba to briew ba la don jingduna kumta kumne, ka mut phin sngew lehraiñ keiñ. Namar ba ki tip ba kino kino kiba leh ïa ka bymman bad ïa ka thok, ki la kynran dien noh. Te namar kata ka daw, nga kyntu lang ïa ngi baroh, ym dei ban sngap ïa kino kino kiba leh donbor bad kino kino kiba leh thok, kiba leh shukor. Ngin condemn beit. Ngi la ïakynduh ha man la ki jingim jong ngi ba ngi la shah kren. Nga kynmaw ïa kawei ka jingïathuhkhana kaba ki ong, uwei u briew uba ïaid ha ka hok bad uwei uba ïaid ha ka thok. Hynrei uta uba ïaid ha ka hok pat um ïoh lok, um ïoh jor, namar u long uba duk bad uba rangli. Uta pat u dei uba bun ka spah ka phew. Te haba jia kumta pat u kren ïa ka jingshisha ruh u shah condemn bad u shah ïuh roit. Te wat ïa kino kino ki briew kiba kren ïa ka jingshisha bad ki bym don ïa kata ka spah ka phew, ïa ka jingnang jingstad ruh, ym don jingmut lada ka don ka jingnang jingstad, hynrei ka spah ka pynmatlah. Te nga kynmaw ha ka por ba ngi dang ïakhih, ngam shah ba yn die kulmar kino kino ki mar ki mata ba don, nga long uwei u snar ba pynkhih. Namar nga ïohi ba ki briew ki la tieng namar ba synshar ki heh ba la shim kabu kiba dap ba biang. Hynrei ki paidbah ki ong, ong u ma Nason u la ïoh bad u la ïakynduh bad kato ka thei, ka thei bha briew. U mut u la sngap jar, u la shong noh shapoh thliew. Kaei kata ka thei bha briew? Ka Kong Lakeng. Kato ka Kong Lakeng, ong, ynda la ïakynduh ïa kato ka mut, oh, u la klet, u la sngap jar, u la ïeit. Uei bym ïeit ïa kato ka kong bha briew, ka Kong Lak? Ynda la ka rung shi rung shi thap, u la sngap jar. Hynrei ha kaba kut ki shem ba nga ngam shym la ïeit ïa kata ka thei bha briew khlem da ki kyndon. Ki dei ban ïeit kein ïa kata ka bha briew, ka dur bha briew jong ka Kong Lak, Kong Hajar mo. Tang ba ym dei ban ïeit khlem ka jingmut da ka bym hok. Te kynmaw, u Kiang Nangbah, balei ba u shah die, balei ba u shah phasi? Namar ba ka don ka thei bha briew, ka Kong Lak, ka Kong Spah. Namar ha kito ki por ba dang khuid ka jingim jong briew, u shah die tang ha uwei. Mynta dei ha kine ki sngi lei te katno phew hajar ngut ki ban die ïa u haba ïakren, haba ïaleh ïa ka thma, kano kano ka thma jong ka jingshah ïuh roit, ka jingshah ban beiñ. Te mynta pat lada ngi kynduh ha kum ha kine ki sngi ban da don ka jingïaleh kaba kum u Kiang Nangbah tharai, mar shiteng tharai ki briew kiba bun ki nonglilam. Te don bok ba u Kiang Nangbah ha kato ka por u dang don tang uwei u nongdie ïa u Kiang Nangbah. Kaba sniew bok pat ba don tang uta uwei ha kata ka thma ba u la shah bapli u Kiang Nangbah na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Te kata mynta ka pyrthei, ka pyrthei kwah spah, pyrthei lalot, ka pyrthei khlem nongrim, ki ang tang ïa ka pla la jong. Kim tip pat, ong ki haba shlei ka pliang, haba dap u khiew kan ïap ka jaitbynriew. Haba tuid ka dud, haba jaw ka ngap, ka jaitbynriew kan ïap. Namar kata nga kyntu lang ïa ngi baroh ba ngin sngewthuh, wat nym ïa ngop. Mynta lei ka thma ka long kaba jem bha, ym kum ka thma jong u Kiang Nangbah. Mynta ka thma jong ngi dei kaba ïa jied ïa kino kino ki nongïalam bad ki khlawait ki ban ïasaid bad ki ban ïathir na ka bynta jong ngi. Tang kata ruh ka long kaba eh, ki briew kim sngewthuh. Lada dei da ka thma lei ka mut baroh ki briew shi pawa tip don ne em ki ban ïakhun ha kata ka thma. Mynta lei ka thma lada ngi ïohi ba uto um synshar bad u ïuh roit ïa ka hok jong ngi, ngi dei ban ïeh noh ïa u. Kata kein ba ngin peit ïa ka synshar ka khadar kaba khuid kaba beit kaba bha. Lada um long kumta, hynrei ngin bret noh. Tang ban bret ruh ym lah. Sa ban ïaleh thma lei ban ïa rah wait, rah wait rah stieh. Shano? Te namar kata ka jingbymshemphang jong ngi bad ka jingpyrkhat bieit jong ngi tang na ka bynta ka jingmyntoi. Mynshuwa ki ong, ko ri Khasi ri Jaiñtia nga ïeit ïa pha. Mynta pat ka long khongpong. Khongpong thik. Ko ri Khasi ri Jaiñtia ngi shun ïa pha. Mynshuwa ngi ong ngin kiew sha khlieh, shaphrang ngin mih, mynta pat sha trai ngin hiar, shadien ngin rieh. Lada ha kano kano ka kam sha trai beit ngin hiar, shadien ngin rieh. Te nga kyrpad bad nga kyntu ïa ki para doh para snam jong ngi, wat nym ailad ïa kano kano ka kam kaba thok kaba shukor. Namar ngi ïohi bun bun na kawei ka shnong sha kawei ka shnong ki mih kata ka jingïaleh donbor. Hato ngi pyrkhat mo ba lada don ka shnong kano kano, hato kato ka khyndew ka shyiap, kato ka dieng ka siej ka dei ka jong ki nongsynshar, ki dei ki jong u rangbah shnong ne dkhot shnong, ka nongkynti jong ki ne? Balei ngi ïa tieng? Ym dei ban tieng. Ngi dei ban mih. Lada jia katba jia ruh ngi dei ban pyrshah beit. Namar ngi long ki briew kiba don ïa ka hok ha kato ka jaka bad ha kato ka thaiñ, ha kato ka shnong. Ngim dei ban khaw pud. Ngi dei ban long shlur ïa ka hok, khaw pud ïa ka thok. Khnang ba ngin ym ïalam ïa ki khun ki kti jong ngi sha kata ka lawei jong ka jingsniew. Bad ngin hikai ruh ki khun ki kti jong ngi ngim dei ban leh thok, ngim leh shukor. Bad ryngkat kata ka jingduwai, ka jingainguh jong ngi ba ngin ïoh ïa ki khun ki kti kiba beit kiba bha, bad ngin pyni ruh ïa ka nuksa jong ki, ym dei ban ïaid ha kata ka lynti jong ka jingbamsap bad ka jingsniew. Khnang ba ngin beit ka jingim ïa ka lawei kaba phyrnai, khnang ba kan ym mih kino kino ki khun kiba pynjah burom. Lyngba ka jinghikai jong ngi kin mih ki khun kiba beit kiba synshar ïa ka lawei jong ngi ha ki shnong ki thaw, ha ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Kata keiñ. Te lada ngi ïa phai shaphang ka jingsniew, mynta ngim lah shuh ban ong ka jingsniew kaba la tap haduh katta katta. Ki bun ruh ki kynthei kiba im ha kaba die miet ruh ki don, bad ki shynrang ruh ki im pathar na kawei ka kynthei sha kawei ka kynthei, bad ki im sngi tang ha kaba pyrkhat na ka bynta ka kam awria. Bad ki kynthei ruh ki don ruh kiba ïaid ha kum kita. Te nga kyntu ngin ym long shuh kum kita, ngin pyrkhat ïa ka miet ka bha. Te hynrei ki briew pat haba nga kren ïa kino kino ki jingshisha ki kynthoh bha ïa nga, ki ong, "Eh, khynnah kynjat sla, khynnah kumta kumne, uba long kum u rukai kumta kumne." Hynrei lada phi ong nga u rukai ruh ngam pat ngop ïa kita ki kam awria, kam lei lei. Namar haduh mynta nga nang ainguh ïa U Blei Trai Kynrad jong nga uba dang sumar ïa nga, nga leit na kita ki kam awria, bad nga dang ïeit hok ïa ka kmie ki khun bad ïa ki khun jong nga. Haduh mynta nga la ïoh ksiew ruh ngam pat ngop kum ha kita ki thei bha briew kiba pynbiej bad kiba wanrah ïa ki jingjynjar bad ki jingshitom jong nga, kiban saphriang. Te kam lei lei lada phi ong kam kumno kumno ruh. Hynrei nga kren ïa ki jingshisha. Ngi dei ban long shlur ban kren ïa kino kino ki hok bad kaba dei ban kren. Te namar kata ym lei lei. Ki paidbah, lada phi beiñ phi kynthoh, kynthoh. Sngewbha nga kyrpad ïa phi ïa like, share, subscribe, khnang ba ngin nang ïoh ban ïa pyni jingmut, ban ïa pyntai, ban ïa batai ïa kiei kiei kiba dei hok ban ïoh kum ki briew. Tang kumta hi, ngin ïa sa kynduh pat, khublei shibun.